parlok hakane kisngi kerpang menta kisngi ngashim kanika kabu ban ai kublai ya barok kinong tray nong bela nong rap kiba tray man kisngi kiba benmi ko seep hakane kisngi kerpang kiba rektin pareng ki ong kamedi ne kata ka International Workers Day ni ben kan mau ba ya kane kisngi ni risa namar ba de kinong tray nong bela Bahaka jing ya kun kiba la ban wan lamingi kita ki an ki kendon kiba pet ya ka bahaka miat juki nong tray nong bela knang ba kim num dei tang kita ki marau kiba hap tray man kasni klem ka kendon kat no pokenta haka shita yo haka shisngi kat no bade ban yo bai nong tingi de pen kan mau bade na kan ki jing persang ka jing sedang ban ya dai ki hok juki nong tray nong bela kat tu kat ni snam manshwa ba la plilat pat yangi menta ban beteng ikani ka kam ban ya risa kani ka sngi kerpang ya kani ka sngi rungi bo kerpang namar ba hakapor baki ya kun ban yo ikani ki hok don ka to ka ne ki ba du no wat ya ka jing im jongki tang ban ya dai kita ki hok tika de ka kamram jongi shisha ban beteng ikani ki jing bersang bat ni di ban long ki kloi ban ya kun ban ya dai ki hok ki bangi don bat ru ban pet baki bor halor kim de ban pentron ya pentrot iki an ki badon ki bade ban yada ya ka bha ka miat jonga jong phe ki nong tray nong bala te ngidi ban kan maru bah ki ni kisna man shwa de na ka jing ya tray lang ka jing ya wan lang ki nong belas ngi ki nong tray yeng briu bangila ban pen kala ya ka minimum wage ha ka ni ka jila jongi de post nam kim ju pet ban pen kiu wat la ke ka bai ki mar ki mata hayo ko kiu hendre kim ju revise ki ka minimum wage hendre na do bang ya khun lang smutan nat ban ong baka minimum wage menta ha me khalaya kala janya ringkot dor bat ka to ka wage ka babu habrok we ka rien dia hendre ni di ban kan mau ba om dei manu ba su ia ya kan ni dei bang ya wan lang bat ya khun te kumta kum ju ru ki paralok menta nyabun ki bahai jakatrai la jong ki akun na benta ka EPF na benta ka leave na benta kham tam ki kin thai ban yo ban song thai ha por ba pun bakha te ngi de ban yai beteng bat kham tam menta ba don gan ka khlam ngi de ban kan mau ba de tang na ka jing don lang ngi la ban job ikani ka khlam hoi ngi nyam put ti ik ta ki kan don khnam khanum sapriang hendre ngi de ban kan mau ru ba ngi de ban ya wat ki lat lenti kumno ba ngi kum ki nong train nong bala kham tam ki tu ki pam de ki nong train nong bala ha ki office sarkar ki ba tre ki kam na jong kumno bangi la bandang tre dang kata wat akan ka khlam ru bat lada ka sarkar ru ka wan lam ka ta ka lockdown bat penjari shu eka ngi de ban kloi ban dawa ba ka de ban don ka jing kersan na ka sarkar kum ka long menshim snem ru ki aya ka tu de nambar ba ngie dawa te kum ju mentaru ni de banya pet ngor bat banya don lang bat bam no mi du jing kermen kani ka khlam hoi menta kala leng shop shisha hendre nginget ba ka tu ka ni benai snem ban wan kan long ka ka ba let's say kin play ki lat ki lenti yang ni baro bat bangin yo ru banya kendu yang mat banya risai kani ka sneaker pang kamedi bat bangin ya ruai ki jing ruai kemen ru ndai tang bangin chuya smusi so diau haba perkhat ki jing sha yu rot ndai bangin ya risa haba ngi yo ki jing job ru ki ba phe kublai phi baro nakaleng jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union manga ikong ba joblin khamudai working president jong ka all Meghalaya Domestic Workers Union Badru working president jaka National Domestic Workers Federation hakani kasni wan ban yai khublai happy International Workers Day dani ka Labor Day ka bani tim daka mensim ka basngo kya ni klam yala bangin ya shimbenta ban ya rakhe kani kasni hre daka jingi ship rehem pan lengba jong kani ka video watla hapdeng jong u wala preng jong ka jing pendik uni COVID-19 mo ngilaya yo ban le ka
video ka ba thendet henrei da ka men sim ka jing chit rahem mangi ki ba dan hang ne hapo state ka jongi kum ki union ki ba pher ha ka ne sngi ka ba mentangi mi sakman ban dawana ka sarkar ya ka da ka hok ka jing itu yang ki nong trei nong belang da ka jing ya trei lang da ka jing trei shit hem lang bat kini ki union ki ba pher badan hang ne hapos ne haya state ka jongi kum ka hospital workers union ka MECL workers union yang ta ka master role workers union bat ki hawkers and street vendors association da kabangi long kum kita ki ngidai kita ki nong belas ni mo ki ba bela man sngi bam damit te da ka wai ka jing thmu ba da ka wai ka jing da ka wai ka sur hiru ni wan sakhamat mo ban bo kata ka madawa na ka sarkar ba la da ka sarkar hi ka ha pan ra yak te ki an ba pan thamai kita ki an ba thamai henrengi ni dawa ba kata ka an ke ba thamai kan long ru ka an ke ba la ban yo kata ka jing itu pat ka jing yada na benta ka jongi kinong bela nong tre bela